Hey, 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 awra ya ne. Ane. Kane ka dei ka khubor kaba shyrkhei bad kaba sngewsih kaba la jia ha ka district Ernakulam ha ka jylla Kerala ha ka sngi Thohdieng ka 1 tarik Jymmang 2026. Ha kaba uwei u hati uba la tip kyrteng kum u Meyanat u la khih bhur kynsan ha katei ka sngi. Te lada phi kwah ban tip khyndiat sa sngap ïa kane ka video haduh ban da kut. Bad wat klet ban share, like bad subscribe ruh kumjuh ïa kane ka channel, khnang ba phin ïoh ïa ki news update ki ban sa wan. Uwei u nongñiah lori uba kyrteng u Vishnu, uba dei uba wanlam ïa utei u hati sha kato ka jaka u la khlad ha shen, hadien ba u hati u la khynrup bad ïuh ïa u. Uwei pat uba kyrteng u Pradip u la ïoh ïa ka jingmynsaw kaba jur ha ka por ba u pyrshang ban teh lakam ïa u hati, bad u dang don hapoh ka jingsumar kaba bniah hapoh ICU. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por mynstep ha ka por 9:15 minit ha ka temple Kidangur Sri Mahavishnu, ha ka por ba ki dang thmu ban leit ai bam bad ai um ïa u hati. Une u hati u la pynkylla ruh ïa kawei ka kali kumba kato kane sien haduh ba ka kali kan da julor pura. Bad u la pynkhlem ruh ïa ki phew tylli ki motorcycle kiba don ha kato ka jaka. Hadien kumba 4 kynta ka jingïakhih bad ka jingshong syier, ki kynhun Elephant Squad na Forest Department ki la lah ban siat ïa une u hati kumba ha ka por shiteng sngi. La ïathuh ba ka jingshit kaba jur ka lah ban dei kawei ka daw kaba pynlong ïa une u hati ban bitar kynsan. വലിയ പ്രതിസന്ധിയിലൂടെ ഈ പ്രദേശത്തെ ആളുകൾക്ക് വലിയ ആശങ്കയിലൂടെ കടന്നു പോകുന്ന നിമിഷങ്ങളാണ്. ഇനിയിപ്പോൾ എന്താണ് ചെയ്യേണ്ടത് എന്നൊരു വ്യക്തത ആർക്കും വന്നിട്ടില്ല. ആ കാറ് പൂർണ്ണമായും, അതായത് കാർ ആ വീടിന്റെ മതിലിനോട് ചേർന്ന് ആ കാറ് ഉന്തി തള്ളി കൊണ്ടുവന്ന് അവിടെ ഇട്ടിപ്പോൾ അത് വീണ്ടും ചവിട്ടുന്ന കാഴ്ചയാണ് കാണുന്നത്. വീണ്ടും മറിച്ചിടാൻ ശ്രമിക്കുന്നു. അങ്ങനെ ഈ പാപ്പാന്മാരും അതോടൊപ്പം ടാസ്ക് ഫോഴ്സ് ആളുകളും അല്ലാതെ മറ്റാർക്കും അങ്ങോട്ട് കടക്കാൻ പറ്റില്ല. അവരും പോലും വളരെ ഒരു 100, 150 മീറ്റർ അല്ലെങ്കിൽ 200 മീറ്റർ ഒക്കെ അപ്പുറത്തായിട്ടാണ് നിൽക്കുന്നത്. ആ വീടിന്റെ മതിലൊക്കെ ഒന്ന് തകർക്കുമെന്നാണ് തോന്നുന്നത്. അങ്ങനെ ഫുൾ പൂർണ്ണമായും അതൊരു ഭയങ്കര മോശമാണ്. എന്താണ് ചെയ്യേണ്ടതെന്ന് കാര്യത്തിൽ വ്യക്തം. ഭയങ്കര ആശങ്ക ഇവിടെ നിന്ന് ഇത് കാണുമ്പോൾ ഉണ്ട്. കാരണം തൊട്ട് സമീപത്തൊക്കെ വീടുകളും അതിന്റെ മതിലുകളും ഒക്കെ ഉണ്ട്. അങ്ങോട്ടേക്ക് എത്രയും പെട്ടെന്ന് ഇതിനെ തളച്ചിട്ട് സ്ഥിതിഗതികൾ രൂക്ഷമാകും. ഇപ്പൊ ഏകദേശം 9:30 മണിക്ക് നമുക്ക് മനസ്സിലാവും. ആ കാറ് കുത്തിപ്പൊക്കിയിട്ട് തന്നെ മോണെ കണ്ടു കുത്തിയിട്ടുണ്ട്. ഓരോന്നൊക്കെ ഒരു തരത്തിലും ഇതിന് വൈൽഡ് സ്വഭാവത്തിനൊരു കുറവും സംഭവിച്ചിട്ടില്ല. അതിനകത്താണ് ഈ പാപ്പാനെയും അതോടൊപ്പം തന്നെ മറ്റൊരാളെയും കൊലപ്പെടുത്തുന്ന രീതിയിലേക്ക് പോയത്. എന്നിട്ടും അതിന്റെ കൈ ഇറങ്ങിയിട്ടില്ല. കൈ